Keblai palak sasisin beriang Sngap IP syakani ke program kejongi ke bangi ai keteng tip yo Kyrtong kabadai shi benta jong ke kini ki series kejongi ke bangi le halor kan ka MDC election kaban wan ti bat menta singi don bat ngi ba Peter Shallam i ba yeng na ke seng KHNAM nang ni na po Malki Laitumkhrah-Malki constituency ti kubli shibun ba Peter ka por ke jong phi bat ngi beriang Sngap IP syakani ke program jongi tening kong shwa bangi nya cha khmat di ke jing kali jongi kham ke be de kham tam ba ke election mas kwa khindet ba na phi ka ko jing song thu ke jong phi hadu ka nu tharai ka long ka badan kam yaki pai ba bakin mi shakmat ban let have vote na ka banta ke MDC election kubli shibun kong mauri election MDC kam dai show election kam lang thamai kadai ka MDC kadai ka election ka pelawan bat ka pelan lek bat ka district council le kala don arpos nam sho bang yo ya ka jong jala jong kata ka bang mon adu khat kana spa san puar ba ka jala jong ga yo ya ka state hot na nam khat kana spa jo puar ti kata ka mot ba ka ni ka district council elections kala don adu khat kana spa san puar ti gila adu mentau arposan ni kalau long pikin jo si kunjup san senam ti ka long ka don kam ba ki pai ba intip kerpang bahaya kan ni ka election MDC bat kumno bakin ni ba syakman bakin wan ban penongkam ya ka bok ya ka buat jungki bakin sei ki Kyrtong ki badai biang naman ta kan ni ka election MDC namar ka election MDC ki bunsen ki beri kim tip pi ki shuang bau MDC wan baru lain kim tip pada ka rule jung MDC dan ni ka rule jung district council dia kenyan agwa an berchat di mata pi lembaga media akan ni ka buat ba pi ka district councils kadai kata ka rempai saindur ka ba trei ki kam hapo ki kendon yang ka an ki bangi tip ka kendon yang ka an kadai ta khnit ka ban riu ti hapo ki ni kendon yang ka an ka dan sibun ki power and function ban ka ik tan sibun ki dan ban yada ya kan ni ka jat ban riu barit pai pi ka en yada ya ka ik jat ban riu ni hab yada ya ka khandau ka siap ya ka khai ka patang ya ka klau ka betam iki mar pok khandau ya ka syong ha syong man ya ka yok patang her patang bat kumta bat ka district councils teng ki perkhat bakla ki beliau ki ong ka ditang kata kamadan ka bapun jingkiang na district council sia legislative assembly and rekan sapoi ka por ha ka ba ki badan haswa assembly kin hapun jingkiang na assembly sia district council ha ka bai dei bagi an ki banyada ya kan ni ka jat ban riu ka bakir pang jungi ka bahadu mentah usnam arjar arfusan ini dan tang hasan lang ka bakan ni ka jat ban riu jungi kalawan chini ki didom di ke jar nam chwa ila don du ke history ki bagi tho dr hobimal lindo ka ba ni don ki cm khasi besenteng nadu ki snam khasan spa khan riu ti ka di ke jat ban riu ko pala dong kerpang nadu ki tu ki spa snam ka ba uparing du chobo ni no di india ru ulah perkhat benut ya kan ni ka di lom jungi un ai shua baka sarkar india kan simti ya ka sensiar lai loi kala perkhat ya kan ni ka rilom ki badan ki siem ki hima ki rai ki dong ber kisnam ti kumno ula bu da ka wai pa hapo British Parliament kata ka wai pa bu akos nem kan spa lai fly ba un kran ni kerpang nam tang ki siem kasi ki le kumno shua bakan moch lani bakan IT ha Assam province baka dei ban perkhat kerpang lupa yang kini kita lom ba ye jungi ki pasyong kita girit pa ba dadan lupa ka serniu nadu tak por ban bu ak hai ta ilung khat an mari girit pa ki bu ak schedule kum kita ki 6 schedule kan habangi perkhat hakini ki nyo po pala nyo po snamenta ba ka district council kala don ha jala ka jungi PE kumnoi ki jingkala hato kila donne eng kita ki an ki kanun ki ban pen ko bor ya ki rang ba snong ya ki rang ba kur bat kum ta ter PE kawai ni ki an ki baklan ba nadi ki balong kontribusi ba bat ka blami usibun ki jimbom soso ya ka ni ka khnit ka ban reu ka ni ka an ki bangi ong kata ka ong gai ka United Castle Giant Hills appointment and successions of chief and headman 1959 ti kini ka an ka di ka ba pun ko bori ka district council kumno bantung yaki create no sensyar henry kalami house nam arajar ha bakla don jingalang ha no ba shlong ha pa kilai lum lut baro ikini ki makasi ban persya
ya ka district council baki moncho baki dan baki district council balai namar ba ki ong bladan ki bor katu kan district council baki banben ki CM ya ki rangba shnong ya ki dong ki e da ka ba pun khen ki CM kat bamon thung kat bamon pun khen ki rangba shnong ki sardar kat bamon thung kat sabarman kat se baki dan ki jinge dai kidan kita ki badan akhbar berki bom dan benjing dai kim dan akhbar berka khnam tata kawan haka khani kanti kan pun khan choi kan ye kawai ni ki act be dai berka appointment and successions of chief and headman act 1959 namar to tingi te ba ka kawai na ki agenda jong khnam ru ka dai ban pin khlan ya kan ki ai be dai trading license di hakabayade berkata kumnu phi hatu kala don nem kajing kala hakabayade ber kajing bon jong ki khasi kharab but ki pnar ha kani ka jala ka jongi ha khasi giant hills ha kini ki shuang no kini ki shpau khatsan stem ki bla let but hadu ka no ki ki an ki khlan ban yada yu khun khasi jongi pi kani ka koi ni ki an pi ka district councils kala pungkop bor hapokani khanet ka ban riu ban govern hang tai di tanggung wei ka an ka ba ngitip kumanta ka ba fiong kata ka bang trading by non tribal revolution act 1954 kani ka an di tangni ka wei ka an ka bala ban sensyar ya ki wei pat ki jaj ben riau hende ya ki wei pat jaj ben riau bedan hakani ka state sensyar ka state law ba ka central law te ka district council ka tangni ka wei ka an kata ka bang ka trading license ke ba issue fi kadi ka wei ni ki jingkhang ba jong district council ban khang la ia ka jingwan kan tap ki brio shakani ki rilom lembaga khayi ka patang lada ka jaj bendiu berit pa jungi kadu na ya khayi ka patang ka pomot ka jaj bendiu ko layap lupa namar fi apa khadang wan sendiri india ban sensyar wan kum kinam khayi pada hadian sakurup ya sensyar tidai na kani ka daw baka khnam ka perkhat sani ba ya kani ka trading license ka bla issue pathar nadu ki snam ki balalai ka jingkan rei kini ki nong khayi bar jela ile iju ba ki la shu yok man thang tai bar kani ka ak kani kampen mentoy yangi hande jing syala introduce ya kani ka lang khat an ka badan hapok ka khnat ka bandiu ka pamut ba ki khayi ki pateng ki balala hi ban le da ki try jela om dei ban ai lesson pat ngi tingi perkhat paru bakal license hi ba ai iju ba sin la ai ka long permanent hande hapok ba renew ila dei ban pek ba lada kam i lada ki dan ki jai business ki ba ki try jela ki la ila dei ban num renew show ki kum ki jai license ka bat katai kata hi ka bangi angnot ba ha bangi phaj ka senchar khadar ba kam sani masima ha ka district council phi kum no phi hadu ka no phi so scam ba ukhnam ula ban wan biang wan ha ka bor pi ka khnam kadai ka seng ka balakha ne la switch asor krami na ka senga jong ka student union anak isnam arajar ar ha bakala don gijing yakut na pleng ki student union bat kan ni ka wei political wing jong ka baseng ka kurteng ka khnam baka khnam kan train ukum ka wei ka bandon hapo parliament dan assembly dan district councils bakanya sai long politically kat baka ki issue pat kan ya sai namta ka ju hi ka issue shabar kan se kan kunta ti kan ni ka khnam ka de ka seng ka baradan arfu arsnem menta ti kala seiru sibun ki candidate menshwa hende let's say ka de ba dan ka jingya so bakla pedeng kino yalam ki ba menshwa let's say ka stang ban iju bakana kinja hende ka khnam hadu kini kisnem banang ta kadang tribal ba ka treasure usayon bami dalam undang-undang ngiju kendang ki isu ki bepun ba ba de jong gejat benriu ka ba let's say tang ba ka de ke parti ka bam ju long ka basarong ka ba small sehe ka ban pen pa we ki jing trai barit jongi heti ngi yai trai om tang ka por election but ka de ne ka we ka khnam ka ong ka khun new trap national awakening movement ka de ka movement ka ba yai kursi tia ya ka jat benriu jongi na ka por se ka por bangin so thu ba ka dau ba jong ka jat benriu ni don kam ba ban yada namar ba i ba ka jat benriu hadu ka ni ki spa snem ru mamenta ka syong sir ka syong ma ba te dai halor kan ni kanong rim baka khnam se ki bi kan sotu bakla baka mi tang por election baka pin election em ka khnam kan di ka we ni ki movement la ni ka ba dei ka seng ka bla jer ka teng ka khun nyot trap baro kinong sung snong jong ka bli nyot trap ki di ki try jong ni ka seng jong ni im don kam ban enroll ka teng ni ki ka seng jong ni one ki di ki try na mala jer tho ha ka teng jong ka khun nyot trap ka bli dei ta halor kan ni kanong rim ting ini kuma apu asna menshwa ngi iba ka KSU gom pi ong ka di ka offshoot jong ka KSU tamo ka di ka political wing te hakit ki por ngi iba ka jing kershan ro kolong shit rehem hana ki ni ki seng bhalang te bang ya pet menta pa de hatu kadang don ka ju ka jing kershan anaki pi ni
nyimju panjing kerja no habang irias ikut nu isu ke beda budget beliau habang kidan gini isu lada dan genu nu jing ot jing nam naki paradok ke persnam ngimong bat nyimju la ban isu sklik ti bat supet kai ka khnam ka de ka wei ni kisang ka baju turang ba haman wat ladang dan stang diap ru Hindi ju rung ki office you can do ik chief minister you can do ik minister ik officer concern hamin kan ni legal adon ko ka case ka ba ki hunga ki bar traffic ki du tulap do san mai de ka khnam ka ba pen phai ba ki shwa christmas ba kinyo yang tulap ba san mai henry manu bale ikum kata ngim ju pertu henry ki tu ki betrai ki kemen na mar ba shwa ka christmas ka khnam de ka khnam youth wing ka ba sai ka ni issue ki kan do ya no yo commandant jo ka hunga ik kan do yo jong sp jong ka traffic yo additional sp po petition ya ba persetuan ban isasim ya ka action bat ki sayo ya ka ya baro ik tulap jengki ti don su ki issue ki bada station marngar ha ba ki rang ba snong si ki lawan ki we bat ki brio ki bamdai trai lom ka bat ka ba ka ni ka district council skam sha ba ki we bat ki bar jela kan long ram ba snong wat la da hak snong ki bomdan khasi churu de uhima mali ban dai ban thum ki menteri ban pek ikum gitu ki jaka in reng ye khna mi res ki ta ki issue pi bon ki issue ki bang res kum ma ka dei ka issue ka baris ka ki issue ka tahi ni ru yu dan ki kum ki tu issue ki bang ju train ka por ka por tingi apai shari ka constituency jong phi ka Laitumkhrah-Malki constituency ngi ngop thu ba phin ha ban ye le persha ya sitting MDC mentana iba Fenton na ka NPP bat kumjuru ye iba Manuel Badwar na ka Congress bat kumjuru ye VPP ti hadu ka du pis ngo scam ba phila ban job ya ka ni ka election pi ka election yimdai ban kan sitting you know but what ki sitting kim dai ban scam ba ki dai ki sitting MDC pi upat ba manta ula sotho om dai shu ka por ka ba min shwa ba upat ba sotho ti khamtam gani ga dai ka intellectual constituency la bon ki banang basta ti la idon kam manta ba kin sei kan ya ki Kyrtong ki ba shampang ngam ong ki basta ani kita ki intellectual ki ba shampang ya ga jinglong kerpang jo ni ka jaj ban riu ni dai ban study ya ka debates jong ka constituent assembly ka ba shna ya ka constitution jong ka di India nambar ba kan ni constituent assembly kala yo ijngai ya kini ki jaka jongi de halor kini ki nongrim kita ka dei ka ba ka dei kita ki ba ki ong ba ke dan kita ka socio cultural practice kan number 2 ki debate ya kata ki ong ka geographical isolations but ka balai ki debate adis apa constituent assembly ya kata ki ong ka historical insufficiency lani ka historical kadang ka historical background ki ka pakimna ban kersan ki MP pi kan ni ka de kata ki debate alor kan ni ka nong dem bagi sapanwanra da kan ni ka district council lemba ka borderline sub committee ba an ai no da kan ni ka institution bagi ni ki beliau ki kerpang ki don la ka jong kata ka socio cultural practice kariti ka dustur ka thang ye anu ka yap ka em ka yok khon yok ti ka ni ka tai sensyar ka dar ki sem na pareng ulai ui ki ni ba ula draw ki urain na du ka snam khat praspa sho bo job tma ya ta ka tau ki angka Anglo Burmese war 1942-46 ula yok kop church le ka not east but draw du urain bo tip ha tu ki por in a line permit ka ba hadu ki ni ki pan ba wang wat pendik ni ka jaj pendeu so that kan ni ka district council ka banga kum Kyrtong ban ai rang ha kan ni ngap bu ka jingkat pat lamba ki media bakin so thu bhaya kan ni bangi dai ban study bhaya ka jinglong kerpang ka jaj pendeu dai ban bring more fun to the constituency ladang im la ban aji da ya kan ni ka jaj pendeu ka bare ka ba ki long shwa ga la ka yu ki la yo aya ki pateng bat kandan ka jing lenyar ka bakrao bat kandan ru kata ka jing artatien ba ka jaj pendeu jongi kan nang ne yang sasan spa ne reus pa snam kum bakalong menta ti ka dan ka jingma ba ka jing tut ka thap ki jaka ki puta chak ti jong ki bomdei rulong lemba ki middleman ki ba ong ki land shark ka ba district council kan ka rule ba ban ai ban check e ni namar ba ka fi ka six schedule ka ai ka body ka district council ban pek ya ka kandau ka siap ka ba ka kandau ka siap jongi ka dan sebar menta ketika ni Shillong township le menta ngim tip shu ka ba ka records ka ba pa ba ki jaj riu ka si jongi menta kin tribal ki dan nyau pun riu person kita ki landless
Ti kan ni kinyo persan ni ki basyong ha kan ni ka rilo windu jaka. Ti kadon ka jima ka bakraw ka jaj penriu jungi. Pi dai halor kini ki nong dem baka KHNAM bangaw li kum wei kandidat ngan sulong vugal sba la ki pajba ki soto sisha kini ban ailat na ka KHNAM ha kan ni ka kenti nang tai pat nga Sngap halor ki issue ke bebiang om halor ka bor jong ka spa la ni ka muscle powers ban lech ki brio henry ngi la ris ki issue ni jalap election ru om kum ki wei pat ki political party ban wanda de ki false promises la ki promise ya ka ai ki bakimna ban you promise henry highlight ki issues ki bangila don ha kan ni ka brio nyotrap ke jing ka bakraw ti dengi pai shakanika ka jingyan ti ka jong pi haka to ko election MP ru phi khun ko MP ban haka to election MP te menta phi khun ni election MDC haka jing pai ka jong phi ka jingyan ti ka jong phi ki ek jing pher kam ta mai ka be dei bat ka campaigning bat kum ki ek issues ka ba phira haka to ko por bat ki issues ko phira menta phi ka election MP ka de ka nei jong ka de national election whereas ka ADC election ka tribal election haka batang tribal unbut and the candidate ritang ki tribal si ki banyo bot ti tang kadan tanggawi ka rule ka AD rule sispa atu pra ki baki bar jela ki phat ki mata kani ka AD rule 128 ka trikam hagaro hel sakaba u mender ula banyang but ki mender gila ban exercise their bot so that pi kata ka ti ki jingya fair pi kat ba ka MP pat ketika MP ke ba ong ketika national election ha ka ba hangtei pada gilong fair ka nukum kaya ka parliament ka bayatai ka bayasait na menta ka India ka bayar ha namar pi pangile yang tai kidai bangin pet ba ki MP ya ki taki ong ki amendment of the constitution ka bala ban kata ya ka India wat ada hapok kata ka amendment kan Kyrtong na ya fundamental rights jong constitution fi tiki MP ki ban tai kimna ban promise ki na ko development ne kan ni ka tai ban ha ban wanda kan ni ka tai henry ka ban res ya ka boys ki di ong yak taki fi ki taki ya kata ka constitutional amendment nomor ba teng lada ameni ki constitution kala ban tu no ya ka bat ya kata ka fundamental rights ke bar ki brio ki bala dan insurance hapok ka constitution India in the name of development kum ta kum ka CEA kum ki ba ki ban ra mo ke national registration citizenship bakta ka bangi sini idang persyak jurah duk kini singi ti shubut la shai ka KHNAM ka job ka bun ki dekat ki ban poi hang te po KHDC la ni KHDC ma tang KHDC ti hatu phi ka kloa bin trailang bat ki wei bat ki seng san partai katkum ka party leadership hi ka bang shu so berber ti ngim phat not ban ai ka assurance ha mat media ne kamat in trade ban no bang in military ban no tang kin dan hi ki jing trade lang ba ki light minded political party ki pale se ki badan more or less ki ju ki ideology ki badan kerukom perkhat kum bang ya dan lang kum ta let's say da ka consensus jangka party leadership kumno bani penbet bahkan dan kata minimum common minimum program sebangin tray lang kaju lesi kam dan jing ka KHNAM banya tray kam tambat kini ki bam taken ki bangi dan hang ni maybe ngam note hi ban ong kadu kat no lesi yo ka baka ta ka party leadership ka dan ka wi pada ka jing ong kita kila ban ai ka rai ka khama na ka leng te ba sham pin kod ikani ka jing ka ka jangi ke eka kubor ke bapi kwa ban ai ya ki pai ba jong ka briu nyau trap but kumjori ka constituency ka bapi pi kun okay thang tu kata ka de ka wei na ki jingli ka padai byang bangan sim ya ka ni ka por bang ai ka kubor ba ka election MDC ya ka yangi ki red part ka de ka balong ka badan kama what kind sting baka de election MDC dan baki candidate ki wan chapi derpor nama ki wan kalonggas ka de tha ba ka kom campaign ki election MDC de election MDC ka de ka wei ka bay de marmet ba ka dok ba ka snam ti ki jaj bendiu jongi ki no ki bala don ya ka bot ki bala yo na do khat prasnam si trong ki de ban penang kam hok ya ka bot ki jongki bakin penang kam hok ya ka bot ki jiet wi ki candidate jongki ki ba da kelathia da kaladam om dei ban sule songshit ban suya shat ban suya tem da ka jingruai klem perkhat ba namar ba ka jaj bendiu ka don kam ya ka district council
ban wana morfan ban promise ki henry ka don ka benda ka bakrau ha ka bakan yada ya ka jai ben riu tingaru kemungkinan diet yang khatnya Laitumkhrah-Malki constituency ngashim ru igani ka ju ka bo ka kabu ban appeal lani ban kentulam ya ki nong thabot jong kini ki constituency ka banga phala ban poisiki namar ngatlot akor campaign dan nak daw ki babon ti bat nga kerpat lem tu ai lem ngi jingkershan ngi jong pi yang kumwei ni ki Kyrtong banya aja kalem yang ada se council bangan pen i ka performance nga ha kani ka kala le se ngan pin yo i ki bangin train maldor no marsngot election te tang kini ki kitin nga ai khublei ya ke media bat ya ke ni forefront mo waro Kemudian sebelum awak ngikit bokit wang ya pi ha gini kajing ya kun kajong pi. Ti parlo kum tu pilai sngau ya kajing keren ba kajing pun sngau kajing sungkia ba ki issues ki ba I ba Peter Shallam ba KHNAM ila penpau ba in ledra lada I job ha gini ke election MDC ba ngikit bokit wang ya I ha gini kajing ya anti kajong I. Ti tak ada bengi syam ba pi kawai bat kapor ba dai we ba Kyrtong ngade iban gede mauri naga mentau forefront media publik kapor jong pi baro.